Ngapnya supaya para loki para jor sa sisin siya kaneka channel kisawayom dengan day iba rujas ding do napo kasnyong rang tama de ngaday napo ka hima sora de kaneka por ngakwa ban yathir ban yatai ban yapej katukan ne hakabaya day bat ka rukum jisim hapo ka hima sora namar ba kumba ilayo iya kini kisni ki badang sudep kini kisni ki ba ki tayo ki baladep ki banai ki baladep aduk kajing klanno jong ipa impriman sings im kalami ka sibon ki jinga keren capang ka hima sora kamtam hadin baka nakaliang ka district council ka klem aisanat ya u marem dors im uba katkum nakaliang ka dolbal hima kala jit ya u kum u sim jong ka hima sora badu bala tangru ya u ya ipa im priman sing sim haka standarik jong upna kharwa usnem arajar ar pusan te paralog adin bangayo iya kineki ki jinjia apo ka hima nakaliang ka jonga ngala persiang banyak selok bati reurang ba gitu ki reutemen ki badon ka jitip sapang ka hima bat ki badon ru ka jenis hoto lan kita ka khana katukan ne sapang ka karukom thangsim bat karukom thungsim apo ka hima sora te akan ka por nakwa ban ya keren ban ya tai ban ya phali jengut ban ya thu ya phi ki para loki para jor jong ka ne ka jat ban reu jong ni jat ban reu nyu trep nyu skung pada ka jo ka por jong ka hima sora hi barok ka wei ba hadin bang ala yo ban ya phali jengut ba ki reu rang ba bat ku jo ha jo ka por ngalai ki dondu ki benta ki bangala puli ya kan ka kot ka ba kerteng ki khana tang jong kahima sora bala tho dai master BV remai te ngala yo banyak khana bat hajo ka por nga la puli ro kan ka kon ban ki don ki benta ki ba yo jing tip lang ba ka jinya tho khana lang ba ka jinya keren bat ki rang ba bat ki don ki benta ki ba na kaliang ka jonga ka layo ke jingtip na kaneka kon ngai ba kaneka kot ka bala tho dai master VV remai ka dei ka ba ila dati benya ka dei ka ba sisya ka ba kidon kan okat ni benta ki ba na kalian ke jonga ha kaneka jing keren jonga kan sot na kaneka kot ka jong i ka kana tang jong ka hima sora bala tho dai master VV remai te paralog ka kaneka por ngakwa ban ya phai khendiat sapang ka rukom jisim kata karukum jesim apa ka hima sora bat karukum jesim apa ka hima sora ngakwa banyak pai dei hadin baka ba ngidon apa kari India hadin baka India kala yo ya kajing lai lun na po ka surkar pareng te lagi ya pai sapang ka hima sora hadin kajing yo jing lai lun yo kari India na hadin bakala hap apa kari India hadin bakala India kala yo ya kajing lai lun na po ka surkar pareng harus nam khat khandai spa sa pom nhiều yo i ba sim join manik sim join manik sim udai sim uba nengkong uban don ubalong kum sim jong kahima sora hadin baka India kayo e gajing lai lun amar sim join manik ula long sim lapan skam sim ya harus nam khat khandai spa ar pon reu bat ula yam ula klat no harus nem khat khandai spa andre pulai kamut ba sim jon manik ula long sim nada usnem khat khandai spa ar pon reu ban ula long sim hada usnem khat khandai spa andre phau lai tengi iba sim jon manik udai sim ubaning kong hadin baka India kala yo jing lai don apo ka solkar pareng pada hadin baka hima sora kala hab haka India hakari India nada usnem khat khandai spa sau punyo saneng kumbang latib ba hadin ba nilai yo ya jing lai loi na kan liang jong ka solka pareng lang hapo jong ka six schedule hapo constitution yang kali India kala penni pada kan ka district council pan pe ya kan ka sensyar ka kadang tengrai ka jongi ki pajba ka beri nyo trap te paralog ka kan ka por hadin ya paj pat menta kumnu ka ne ka jing thus em ka yan hadin ka jing JSM ka yan ka jing thus em ka jing JSM ka yan hadin ka jing yap no jong usim join manik ubadai usim ubanengkong hapo ka independence India la ne hapo
jong ka hima udah usem uban kong jong ka hima sora ubahap hapo jong kari India hadin pakai India kala yo gajing lai loin apo ka sorkar pareng dan kemudian latip ba usem jon manik ulah khalat no haka haus nam ka kendai spa riu pulai de hadin usnam dia riu pulai lawan u me sing sim de hadin jong me sing sim pat lawan u priman sing sim pat kidon ru ki acting sim ki acting chief apa dan juga ni nya pet menta nya pet kumno kata karukom jesem apa ka hima sora yakin ki arngut me sing sim badu Freeman sing sim marba hadin jo ujon maning ubadai usim ubaningkong jong ka independence India ubay usim jo ubaningkong jong ka hima sora hadin baga India kala yo ya kajing lailun apa ka surga fareng one amazing hadin amazing one Freeman sing sim dan argut yo iba kini ki kumno lajit kini ki argut kisim jadi akan dikargui masing baru Freeman sing sim dengan banyak tip company ya nak yang jonga ko bangala ong ba kidon ki benta ki bang ngansol ru nak ngansol nak kod ko ba ki kana tang jo ka himasora bala thodi master VV ramai dan mentang ya pen kat kum kan ka lenong ka ba sipau ka sla ka ba sispa sau phun reu ba sispa sau phun nhiều nakane ka kot ka khana tang jong ka hima sora bala tho da master bibir mai ka tho kumne ka hima sora haden usim jon manik banengkong ume sing sim haden ka jingyap no usim jon maning ka hima sora kam semlayo syu ulong sim man sim ubapura ubandathung kat kum kan niam karukom balabo laseng da ulong shua man shua urodro manix em ulalong us em shusi acting chief bala pentung da ka district council haka khat pratarik unai tung khat kandai spa an reu pholai han rai ya ka ne ka jing thung em jing thung acting chief ya urodro manix em la ujor persya da umme sing em haka khat sau dari ulber khat kandai spa an reu phun reu la penlong ya kajing yalang jong ki menteri bat ki elektor bala khle da ubasan sre usek sing sre bala kane kajing yalang bala penyaj da menteri sre kum usyarman ki bakhambon na ki menteri bat ki elektor ki badon hakata kajing yalang ki kersian ya me sing sem balong usem jong kai masora haka jaka usem join manik balayam no ya kan ka rai dong ka jingalang la pa sha district council henry ka district council kam semle ai halor kane kumta umai sing sem ulam mudui sha high court persya ya secretary executive committee dong ka district council bat ki wei de ki baya persya haka biade be kane ka high court da ka city dong ka civil rule numbar arspa reu pun reu of khat khandai spa an reu pun reu kala tha ya ka district council bahkan dapen sen ba haden bahkan ka kam kalawan kelas ya district council napo high court ka district council da ka city jong ka ba no dc slice pc slice khat lai slice reu lai slice pad r slice nhiều sau yêu nhiều dated de khat ar tarik Oktober karena spa andre pofra ka ong kumni da kanela pun benayar haki breu jong ka himasora baka jingyalang jong ki menteri bat ki elektor ka balalong haka khatsau tarik ulber karena spa andre pun reu bat kat kum ka report usek sing elektor ki bak hambon ki menteri ki elektor ki badon haka dai ka jingyalang ki kersian ya umme sing sem ba ulong usem jong ka himasora haka jaka jong usem join manik bala yam no kai ka benta ka banga kwa ban kren ban yapet ban angane ka long ba kane ka benta haka biya dei bat kata ka jingjit em hadin ka jingklat no jong join manik ko bang layo iwan une rodro manik em kum acting chief fan rei kane ka jinglong acting chief jong ula ujor da une me sings em bad hakata ka jingyalang kepala pelong hakana ka kasau dari uluber ka kendai spa reu pun reu pan ki elektor hakaba
ya kejing yalang lapan ya dona ubasan sire ubah kerteng usek sing sire bad hakane kejing yalang ki bakambon ki menteri bad ki elektor ki kersian ya sing aku aban keren hangane ba ka lembah kan ka jing tho ka bang yo na ka kot bala tho ka bakerteng ka khanatang jong ka hima sora bala tho dai master vivi remai ka pen i ba usem ubala mi bujili ya ujon manik hadin ka jing yap na jong ujon manik sing sem lajet daki menteri bat ki elektor lembah kan ka jing tho jong i hakane kot lajet daki menteri bat ki elektor na kata kadau ngi sutu ba ya kana ka jing sem ka pa hima sora hadin ka yo ide habra hadin baka ri India kayo kejing lo hadin bangi ladon hapo India habangi ladon hapo ka district council te lajit yau tau semu mi hadin jong ujon manik pan la jeda lajit dakine lajit daki menteri batki elektor te une usem mesing pan ulayap no haka artarik ukulalan kod jong usnem kat kendai spa nyo pokundai te ulayok ban long sim nado usnem kat kendai spa nyo polai ban ulah kalat no usnem kat kendai spa nyo pokundai namar bahaswa jong une usem hadin gajing kalat no jong sim jon manik lawan shwa une rodro manik sim kum acting chief rei kaladon gajing yale apa deng jong bat masing sim bat masing sim da gajing kersian jong ki menteri bat elektor ulayo ban long sim nado usnem kat kendai spa nyo polai bat ulah kalat no usnem kat kendai spa nyo po kendai menta pani ya pai ka balajia hadin jong ute usnem kat kendai spa nyo po kendai hadin gajing kalat no jong masing sim dengan sat biang naga jing tho Slav sispa sopra naka kot ke khanatang jong ka hima sora bala tho di master vivi remai ka ongkumne hakane ka benta ka baar ka no ka benta baar ka ongkumne hadin ka jing yap no jo masing sim ka district council kala thong acting chief ya menteri leng skor Rose Mohon Roy Khong Wir hakan nyau tarik urempang kat kendai spa nyau pau kendai te kamun hadin kana ka jing klat no jong masing sim uba lami ujeli hakajaka jong sim join manik kum sim uba bod ya sim join manik lami la don biang acting chief hakaba la long acting chief da une Rose Mohon Roy Khong Wir nadu kan nyau dari orang pangkat kendai spa nyau pau kendai haka artarik yayong kat kendai spa prapulai kadis konsir dapat benar ya kaciti tarik yayong artarik kendai spa prapulai numbar DC XX kabut arpo nyau XX7 arpo nyau slice GENL slice away slice nyau kendai hyphen pralai slice lain not lai kalapan benayar ya ki candidate soras imship ki bakwa banyale ya ka kam sim sora haka jaga masing sim balayap no haror katai ka jing pen bena don layut ki kertong ki bamut banyak hun ya ka sim haka hima sora kita gidai upriman sing sim ukun jong ka keti mais sim uboldro sing sim uparatrai jong ka drosi mais sim ka bajulong ka sim sat bat kalong piang sim jon manik bat Herbert Elmer sim uksiu trai jong idrosi mai hi tingyo iba hadin ka jing klat no jong masing sim hadin ka jing klat no jong masing adon chwa acting chief haka ba une acting chief udai Rose Mohon Roy Khong Wir une Rose Mohon Roy Khong Wir rei haka antari yayong nes pa nyok prapulai nakaleng ka diskusil kalapun bena ban penjale deka election naka balapan bena yang ki kandidat layut upriman sing sim ubodro sings sim bat Herbert Elmer sim teng yo iba hadin kan jing klat no jong masing lawan sau lawan biang une acting chief rei lapan long pada kan election bisa pet pada
đừng bà cái này cái dính thọ cái slide của spa sân phấu đừng bà cái này cái code cái slide của spa sân phấu cái là thọ cũng nè nah cái này cái code cái khả tăng cho cái masuk ra là thọ đi master VB remai cái slide của spa sân phấu cái thọ cũng nè cái chân này cái yang cái jadul cái thọ cũng nè cái tarik ujemang khăn riu khăn cái spa prapulai cái long cái dính cái masuk ra hakmat presiding officer ba best kiri jong cái district council nah cái sân phấu lại ngút cái electoral college sau phong đại ngút kila wan bana sim benta haka jinga JSM bat na kisau phong đại ngút argut kim sem tre ban pendon kam ya hok ban jet sau phong rengut ki jet ya priman sing em bat uai pat u ya u boldro sing em te kata ka election ka balai penyala da ka district council ban jet ya em hadin ka jing sat no jong u mai sing em hadin ba u ne u Rosmohon Roy la long u ta u acting chief na do usnem kat kendai spa nyo pun dai hak kan dari ujemang kat kendai spa propulai la penyala ya election hakaba na kaliang u priman sing em u la job ya kata gajing ya election la jeda ki elector hakaba sau pun dai ngut kilawan ban simenta sau pun dai ngut argut kim sem tre ban pendon kam sau pun ragut la jeda u priman sing em bat u we la jeda u bol dro sing em hakaba u priman sing em u la job ya kata ka jing ya la sm para lok dai kana ka banta ka bang aku ban keren ha ka ba niyo iba kumbang la batay ne sakman ba usm join manik ula dai usm uban ningkong ubahap hapo ka jing pe jong ka diskusi lah uba lalong usm jong ka haden bakari india kala yo ya ka jing lailo haden bakane ka himas ora kala hapo kari india hapo ka jing pe jong ka diskusi udah usm join manik ubala long usm ban ningkong ban yo sensiar ban haden kata yo iba wan sa umesing hadin umasing wan sa priman sing em dong inu bia keren pat namar ba haswa jeng ki gidon ru ki acting chief kum une u Rosmohon Roy kum tai u boldro sing em kita gede ki acting chief rei kita ki ba yo ya ka dance em gede hadin yo ujon manik wan umasing hadin umasing u priman sing em te yo i nang ko abli keren sia ya kana ka ai ba yo i ba jeng jet dong kita ki ya ka jeng jet ya kita ki aru ki em hadin yo ujon manik kata ya u amazing bat ya u priman sing em lajid daki elektor bat ki menteri te na kata kadau larangi pai pat cakane ka jing em ka ba laji ya hakasan tarik jong u benai bakat wei usnam araja rafusan kum bakal laji hapo kai masuk rapat yo i baka jing em kamiyat kumbala jid kita ki argu kisem namar ba hakatai ka jing ya JSM balajid direct benda ka dorbar hima den kata kadau ba don gile orang ba ki bala keren ki ba pilayo snuru ki bala keren orang ba ka channel ba ki ong ba katai ka rukum JSM kamiyat kat kum kariti ka dustur lan kata kat rukum JSM apa ka hima sora namar ba hakipor ki ba machua kum ba pilayo i la kalong ya amazing la kalong ya freeman sing em lajid da ki elector aku akan percaya tangkat ni angai coba ngam radon kai kaban kentho ane kaban ya ong kumno dengan suku ban percaya kan ni kenang ba ngigum ki pajba jong kai mas orang in ngau thu in siai bat kum joro ki pajba jong ka briu nyu trep kin siai namar ba na se don ru na preng kini ki keren ki jonga ki ba don ki jing bakla na maka dai ka banga su keli super theu na ki reurang ba na ki reu temen jong kai mas ora ba ko jo kapor ngasot ya kata ka jing keren ka jonga na kan ka kod ka bakerteng ka khana tang jong ka hima sora bala thoi di master bibir mai la se ka don ka jing baklah ka jing thok ka jong iru ndrei na kan ka jonga la da ka don kum kata ngapan map na phi no snap ginong pe bat ka dai ban ban amar bakane ka jing wa jing tip ka jonga kam dai ka ba long janai na mar ka long ka bala sukli pateng na ki wei na mar ba kum ba platip adang dai tang u khna samla ngam patip ya kata ka menor ka ndrei ngasu tip gini ke lang baka jing teli ka jing pertheu na ki rang ba ka jo ka por lang baka jing pulei ya kan ka kod ka khana tang jong kai masora bla tho tai master of VV ramai ta da do ni siam piang ha ka bai pat ka video ai ku play api baro ku play sibon